Are, balay kuli kumta. Tip sa phe. Lai nga ban kali na kito ki be atlay hang turo ongki penban bala ot ki na kane na katai. La ot ki na rum na neng ngalai ba be hap sus ngam. Lai nga ban kali na tu saheb ro. Ong penban u yang a kiet au. Cầm đây mẹ kiệt ảo, cái đây kẹt áo. Cả bộ một bù bê mẹ sẽ bar. Cái này thì cái là đây cái trick corruption. Cả bà kỳ ông, cả bà sắp. Pleng lọc. Đây hang này. Tiếp mẹ và bà lấy cả tô cả station dùng mà cần đi phái u để cả lưng cả đông nghe cả secretariat giống ý. Huan ka sniam. Kumi kataro me kali. Namar bu pekai ki kali me. Bikila bon ba hang ne hari jongi. Snyang ma me ne snyang ma nga. Pecha ne. Ka station jong Mahatma Gandhi kwa phai sho u da ka khmat ka secretariat namar ba ulai ijli. Ya ke jing bam sap ke bela palat hang to apa. Đây là kata kadau bahasa phai u da keleng kedong ya ka. Tang bang lẹ kom no ma bap la sokal ka ba pe. Watang pan pen ka khman la ijli. Ya jing bam sam hakari jongi. La kum uk sau bam ju yo sing do kapau per thai ni tim lun baro la kum uk sau bam ju yo sing do kapau per thai ni tim lun baro ha per thai ya kaspa du yo ha kot ba jong suốt pan la tho onda la pai saka wei kari nong thau un aya pi du la ki onda la pai saka wei kari nong thau un aya pi du la ki o jinjar udong urang li nang hek po pan ki ba sung shuki o station Mahatma Gandhi daling dang kasaki ni yo i o station Mahatma Gandhi daling dang kasaki ni yo i sispa kabha yu pai ba kan pan yo halak di pai si pya langit tim ru imla le ei namar pla sarkar dei ka ba pe langit tim ru imla le ei namar pla sarkar dei ka ba pe ha per thaya kaspa du pio ha kot pa jong ki suy pan la tho onda la pai saka wei kari nong thau un aya fi du la thi onda la pai saka wei kari nong thau un aya pi du la thi o jinja udong urang li nang hek po pan ki pa song shu